Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kadba ke Presiden Jongkari India, ka Dropadi Murmu, ka Badan Minta ha ka jinglet jengo ka balai sngi sha Uttarakhand, ka lalet jengo ya kate ka National Institute for Empowerment of Persons with Visual Disabilities, ha ka ba ki Samla Pule ki Badan Jingduna ha ki Dkhot met, ki la Rwai kerpang ya ka Rwai Kitbok Rwai, ban Rakhe ya ka Sngikha jongka ka ba Hendriu punyo snem ka karta. Ka Dropadi Murmu kaladap da kajing skau kemen namar kala sya pen kiwen ha kapor badan kajing elang ha kaba ki Samla Pule na kate ka institute kila Rwai ya kajing Rwai ban ai kuble ya ka ha ka Sngikha jongka. Kadba ki Samla Pule jong kate ka institute kidang Rwai ya kajing Rwai kuble Sngikha bas ngau tenat ya ka presiden kala jau umat namar kate kajing le jong kite ki Samla Pule. Katkum ka khubor IANS ka Presiden Murmu kala yathu hadien ha kajing elang da ka bapen paw ya kajing sngongu jongka da ka baong ngamla aklem rajau ki umat jonga kila Rwai na do ka do no jongki bat kila le ya kata ka ba itnat hado kata kata ha kani hi kasngi ki katu kan ningut kinong yelam ha India lembat menteri rang ba do kari Narendra Modi kila Kitbok Rwai ya kasngi kha bat ula benrap da ka baong ba ka jinglong nong yelam jongka kadang yai beteng ban ai men sia mi ki pat ba kari shu menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ai jing khublei Kitbok Rwai lingba karensan X da ka baong ka jing ai khublei Sngikha ka bas ngotenat ya ka Rashtrapati G kajing bat kajing long nong yelam jongka kadang yai beteng ban ai men sia mi ki breu hakal leng kari kajing IT ka ba klem artatien jongka ha kajing shakri pat ba ka hok ha ka lang salang bat ha kajing roi jing par ka ba kenthop lang kalong ka syarak jong kajing kermen bat ka bor na ka benta baro kala jutre shitom ban penkop bor ya ki baduk bat ki ba sya pendek ha ka lang salang ka Presiden Murmu kadon ha ka jing le jingo ya kan ye ka jilla nado ka khat khandai tarik hado arpawai tarik ujiliu bat kan ple ya ka presidential nekatan bat kan yashim menta ha ki program bapher jong ka culture bat ka jing hikai ka presiden kan pelat pat baru ya ka kot ka bayadei bat ki jing thau ba jong ka presidential nekatan bat on se yashim bentaru ha ka program jong ka sarkar jilla ha ka sni sa jan jong ka International Day of Yoga